Deputy Commissioner ke East Khasi Hills haka sngi baar ke pynmih ya ke hukum bagi seng san pyrthei kimla bancu sieh Lama newa ki banner bat kiwei ki jynthoh Khlem da Ïoh Jingbit shuwa na ke ophis ke DC. Haka hukum laong ki parti nangne khmat kdew ban dapan Jingbit shuwa da ke jynthoh na ke ophis bat baki deiru ban weng mardor ki Lama ni kinu ki tiar ba pynïeng kat kum kapor bat ki kyndon ki pa ke ophis kan ai. Kani ka hukum bala pynmih ka kdew la sakhi baha kini ki sngi ki bala leit ki parti ki bala pelong jingelang Shillong bala district barokawai ki pynïeng ki signboard ki Lama ki banner bat kiwei ki tiar ki ba phalang ye ka parti jongki henry wat hadin bikila dep pelong ye ka program kim weng satya bat kani kalawan ra ye ka jingthut ya upaipa bat kabala ru ban bo jingmang ya u namar kim shim lapan jingbit na ki bor padai pet ya ka jaka bagi pynïeng kalong ni em ka basngan ki pat ba balik bawan shushu laong bagi don ru ki seng san pyrthei ki bala pynïeng kini ki Lama bagi jynthoh ki office sarkar bat kani kalong ka pen ken ye ki kyndon ka election commission of India.